Ke jing ai kuble ie ya pi barok bi snow ini ke ketin ke jong blai bat ke jing snow komen na mau drive sumar ya pi bat pidang la ban yo snow ye ke ketin jong ka benta ban kren ke ni ke por ka long shapang ka long ying ka jot ka im lang sa lang kaput habangi pet shapang ka long ying kawan ke jing kali balai ka long ying ka jot ki don katu ka ni ki pang ki bangila ban sutu ka benta ka benengkong ka dauba jong ka long ying ba ka jot ka dei ka jing yo lok loy ha ka ba usien rang bat ka kentai kim pat kot ha ka jing snau thu chapang ka long ying no sam ki legit no ban long ki kemi ki pa ha ka ba ka kentai bat usien rang kim pat snau thu ya ka jing pen im haki kim pat snau thu ya ka lenti ka ba ha jong ka ktinu blai ki yok kun yok ti bat komta andala he yok kun kim la setia ban yalam ka lenti ka badai bat om tang ke jing yo lok loy Henry ka don ru ka jing na mar ka jing yo lok bat ka jing yo kun klem sa klem yalam klem ikai hagalenti ka badai bat kala long ru ka jing ka babun ki kun kim don kpa ki kpa kim don ka jing kit kali bat bun sin la pengat tanga ki kemi bat ki don ru ki kpa ki bom shom na sumar wat yalo sembai kani kalong kapop ka bangi lawan ra ha ka pateng jongi da kata ka jing bom don ka jing kit kali ban shim naka benta yala ki kun ki kti ha ka ban hikai ban sa bat ban yalam ye ki how try ha ka shiti ban kong Timothy kalnong ka besan ka record ka bakat way ka Bible gong la tho upo lang ni sabaro ki bangai bat sapi ki bi osno ni ktinu blai wong Henry tu kentai ikiriu kentai bakampo kerta namar onda ki le bom sunyau yo Chris kin kwa ban shong kurim no ki badon ke jing penrem na bakila lendet no yala ka jingai ka ban nengkong ki ino yo blai ki kendria no na ka jing shisha namar bakila kwa no ban shong kurim ondala shong kurim ru ki hap no na ka jingai namar ukurim ne ka kurim ka bakiyo kam somlong setia ka nong rim jong ka jingai bat ki kun ki baki ki pen kha ki pen klumar ye ka jingai jong ki bat ki jot no hanta bakalai bat ru putet ki nang blin ban long ki alhia baki kentiap ne ying se ying ti om tang ki alhian re ki ba bla bla ru bat ki balorni haba ki krani ki ei ki ru ki bom dai ban kran kot ka bakat sao ngamon na mar kata ye ki riu kan tai ba kampo garta ban shong kurem ban kha khun ban sharai ala ka ying ban no mai dau ka ba kumno yo nong shun ban kran ben kot bakat san na mar don pa ki balala kan ran no shau setan kabentang ka bar ka jing pra ka jing snong tu jing mut hap deng utanga bat ka tanga kanipat ka de ka way na ka jing ka bala penlong ya ka long ying bakan pra ulok bangai ka lok kam ngai leni ka lok ka ngai ulok ngai yau Jesus Christ kim dan ka nong rim jing ka scam ka jing ye yeng ha ka jing ka per ka jing im ka per ka jing bom sngo tu jing mot aga ktin ka thalit jong ka jing kren ngam ong ba pi kren de ka way bat ka ktin re wat pa ka way ka ktin ba pi kren phim sngo tu jing mot way
uyeng lagi jingmut ka wei ke yeng lagi jingmut bat ka bami nang ta tang ke jing nia tang jing tan telai ke jing pen kesan ke jing pen rem ke jing le ke jing shok ke jing dat bat sibun ki wei pat bat don ru kita ki bas ngau tu jingmut hakikat tu kat ni Henry kam long pat ka bahaya ki don ki mi ki pang ki baya dikyat lang ki baya bam lang igay basniu ki kren lang igay ju ki ketin ke basniu ki le lang igay basniu ki le lang tang baga tapat kamwan ra ya ka jingba namar ki le ya ke basniu ke jing pra ka jing sngu tu ka bang kren nang ni ka long kim don ka direction ka basai kim don ka purpose lani ka jing tmu ka basai kim la ban share values lani ban ya bentai kita ki jing mentoi ki ban don kam ban tei ka ying kitab Amos lai le nong khot balai ka ong hato arngut kin ya yai lang lemda ki ya dei jingmut lada pimpen yengi ka nong rimah ka jing ya dei jingmut kam tam nga kren ye ki tu ki bang ngai ha u Jesus Christ aga ktinu blai pila ban don la ga jong ga jing mot re ktinu blai kam se so yeng ka wei ga jing mot yeng ka nong rim jong ka ktinu blai shekri lang yo trai ki khon kin lei lang jing seng bat kami bat kpa kan don ga jing kamen kan don jing sultanat a ying mani hadu poi shedu ying Henry la da ulok da kumwei ka lok da kumwei ka taguan rai ki jinge ka don pat haga Bible ba shit kurim ki as ngau tu jingmut tang ba ka tag ji ngau tu jingmut jo ki ka peniap iki ka ei kata ki as ngau tu jingmut ban syukur yo men sim jo blai kita ki dei Ananias sebagai Safira Kilek syakman u Petrus Apostle Petrus da ka jing tok bat syukur bar ki yap no ru anta pimla bat dikit lengkor bat ga nunu ga bersniu ka weipat ka jing ya lam ya ka long ying kalemu Jesus Christ ken mau ba balada bidei ka kemine ukpa lada pimbu yo Jesus kaman lada pimuan ban kala ka bamut ban priang yo Jesus Christ ka ying jong pi kanom la setia ban long ka ying basyong blai ka ying bariu blai ki khon jong pi kin sakma wat berkat ang ya la ka jong ka jingyam le se bila banong o nga nga don ka jing skau tu ngam le hendai berkat ya ki khon jong pi chano kin le pi bu ya ki khon jong pi ki ar jingmut haduk bakin mi syabar kim tip syuk ban jit ke ei ke babah bat ei ke basniu ke Bible kong la dau try tei ya ke ying ngalaban ong ya ka long ying ki minat le no ei ki bat tei ya ka la dau try tei ke ying jo pi la da pi mi tu yo try bau long ubat tei ke ying jo pi pim tung ya u kumu try ke ying u try ke jing don jing em try ke spa jo pi u try ke buram ba pi don u try jo ki khun jo pi u try jong kata ke jing don jing em jo pi baro ulong mau try ba ulong u try jo ki jing em jong pi baro arngo chikurem lada kani kampat long try da blay ya pi ki khun jo pi kin nampat yo inuksa bat komta la dau try tei ki jing le pha jo pi ki khun ki jing nang jing start ga spa ga phau bat ke jing le pha bat ki jing sa jing pja baro kanom la ban pen bha ye ki jing thit jo pi ki jing don kam ki khun ki mobile phone computer pha school ai ga spa ga phau pen kamen ye ki man ga ski pocket money de ki spa ga hajar le kat ba ki kwa pi ai la dau try tei la dau umyo try ki jing le bha jo ngi kum ki kami ki kpa kanom pen bha ki khun teng teng don mi kpa ki bom ki bala kan tai no yau try da ka ta ga jing em ki om don kam lahi ban le ngap sai nga trai chi tom mi nga lei ke ni ka pai nong chongai ka dei bang trai tom na du bang adang rit na du bang adang kana nga trai tom salong kum ni kum balong
ta ga dei ki jing bom itu yo try nong pendap kom ta phim la ban pen bai la ge yin phi dang kam ban sno tu nga sno tu menta komuk pa hadu kanu ke jika ka pertai ka tan ye ki kun ki kti wat hadu bang ki kun kin ha ban yang ye la persha ki kmi ki pa kinut ban ong balei pi khai nga kinut ban ong bagare kamram jo pi ban sa ban pendap ya nga kinut ban compare ye pi ki kmi ki pa ban ki wei pat mi ki pa ban ong pi pim la ki kila kinut ban kan tai kinut ban ye le persha kinut ban yeng persha khmat jo pi kinut ban di kiat persha kinut ban ya lampar lok da yeng bat hagata garu kom ka basniu ka bam dei ka nuksa baba pitip ya kata pikren kim kongu pikren ki pene chicken tin pikren kim presu ban bangja ki len thau ki pliang ki ying ki sem ki khang ki mi shabar ki pen i ki jile persha pikren ki babah kum bata so mungkin aga khamat jongki ki yeng ban yele persha hag bakum ka nila da phim shani au try bat phim it au try mapi neng kong mi ki pa bat ban pen yang ye ka nong rim jo ka ji kai ka tin um play ying anam la ban job ye ki da mar ka ei ka ba ki yo ji kai na shabar ka dei ka ta ka freedom of speech ka jing lai lui ban kren ka jing lai lui ban im ka jing lai lui ban jit ka jing lai lui ban le bat teng teng ka jing lai lui ka wan ra ka jing lai lan bat ka peniap no ira ye ki ka bentang ka wei pat ka bentang kadai ka syong ka syong man bom riu blai ka penlongi ka long ying bajuat haga city ka ba arch nong korin riu kat sao la top ha ka tin jong blai kong kum ni to wat long pi ki para baket leng kor lem bat ki bom ngai na mar ka hok ka don ka ji lok ayu bat u bom hok bat ka ji shai ka don ka ji slok ayu bat ka jingdum baru Chris udan ke jing day ayu baru belil lani ubangai udan benta ayu baru bangai bat ke yi u play ke don ke jing so ayu bat ke play tau na mar ngi long ke yi u play u im kumbau play u la ong ngan song sa apo jo pi bat ngan ya sno ba ding jong ki ngan long u play jong ki ru kin long u pai lang jonga na ba kom ta to ye mi no pi na ding jong ki ba to pen ya khlat no ye le de pi ong try ba to wat ta shu ya ga bom kut te ngangan deng ye pi ala di ba ngan long pa ye pi ma pi ru pin long ki kun chen rang ba ki kun ken te ya nga ong try ba dan bor baro kei ka ba ngakwa ba ni tu ye pi ha ka ni ka tin jo blai ka bible gong wat ke leng kor lem baru bom ngai ukada umla bangkit lengkor lembat ukulai uksau umla bangkit lengkor lembat kemiau kablang kamla bangkit lengkor lembat kemasi kelang perot kamla bangkit lengkor lembat kebelang namar karukom yaj karukom im kaya fir kasais karniang renyot kaya fir hakaju kurukom ubangai bom ngai kaya fair bom mani blai tau bom mani o Jesus Christ kaya fair ke jinge ka bakrau kolong bapun bagi samla bagi jid ya ukurim ne ka kurim samla ne ka samla ki pait tang na shabar ki pait tang ka ka enjoyment kim pait ka nong rim jong ke jingai kim pait ya ka lawai jong ka long ying kim pait de hanu ka nong rim kin penian ka wei pat ka jing bom don jingkit kli utengah ban shim ya ka kam kumul lengdo bat pastor halayi pila banong ngamdeu pastor ngamdeu lengdo Henry ka Bible ka IAP yak authority bapin long ukpa bat bakat tengah kan pen ko ngu hau tengah bat ba mapi pin long nong yalam haga long ying jong pi dag ba pen ko ngu hau Jesus Christ kum
kumta ka jingkit kli ka long api utnga wada baka im ka lepop ublay wan ban kalino Adam melale ayu dena mar taga daw haga Ephesus ka lenong ka ban riu ka khot ka basaw kong piru kikpa tawat pen bitari lagi kun Henry tup sap ja yaki haga jingi kai bat ka jing snang utrai ka ton ka jing dawa ka bakraw bangi kum kikpa ngin shim ya ka ktinu blay ngin puli ya ka ngin ikai ya lagi kun ya la ka tangabat ki kun ki balong kita ki ba po jopi bani kai ki ya ka jing snang utrai bani kai ki ya ka anjo blay bat ban kedau ye ki ya ka lenti ka badai na ka ktin jo try pila ban psa ya ka jing bam jing di ka jing nang jing start pilong pa ba ba pilong pa ba dan ka jing kit kali henry shimru ye ka jing kit kali hag be deish pang ka jing hikai bat ka jing snang how try ka wei pat ka dei ka jing bam penon kam ya ka nong rim blay haying ngim don ka kmino pa kim don ka nong rim blay haying kim don ka tin jo blay kim don ka jing duai kim don ka jing sa cho blay na bar ba dei ka nong rim blay ka dei ka ktinu blay ka dei ban ngai hau Jesus Christ ko mo nong pen im kadairu ban sya ke jilam jo men sim bakut kum nong ai bor nong hikai nong pentingan nong yalam bat ulong ru ublay kasam ga bajispa khat kendai ga khot ga bak chispa lai ko ga bajispa san ko on ka ktin jo me ga long ke syarat giltia jonga ka di shai ke lenti jonga bat kani ka dei ka jing snungtu ka ba shai kadar bau nong right sam open pau ya ka ta ka jing bu ya ka tinu blay ya kmat ba ka ta ka tinu blay kan long maka ka syarat ka lenti ka guidelines ka ta ka jing kedau ka ta ka jing yalam ka bangila ban snungtu bat kumta kum kata ka ying ka babu yau blay kmat nong right sam pen kan mau biang nak cispa sau pu sau kot bakat argong baki kun jo ki abak ki kun chen rang jo ngi ki long kum ke jing thung ki bal san habadang samla bat ki kun ken thei jo ngi kum ki mau dong bal snge ha ka rukom ka ying sim ka ktinu blay kan shape kan mol ya ki kun ki kti jongi kan penlongi ki kun chen rang jongi ban san how try ka penlongi ki kun kan te jongi ban chingia ba ki long ki mau balasna ke ying sim ka mot ki mau balasnya itna bat ki bakum kita ki long ying hagat kot bakhat san gong suk kita ki briu ki bakumta la ka jinglong so kita gi briu kan ki bau try long blay jongki lada ga ying jong pi ka long bau try yo ban san shar pin long ga jing suk ba ga jing garku ka wei pat ka jing bam la ban te la kam ye ki kun ki kti ha kai halaying ka penjot ye ki im lang salang kum nong ila ban te la kam ye ki kun ka dai tang la dang hikai ye ki ka len tiu try tin jo blay ni proverb at wat khot ban riu kong tui kai kana na do bo dang kana teu do larang ba unom kan ria no naka hikai ke jingat hikai ke lenti ke badai lada pilek klet ye gani onda kila he kenom la shu ban pedia kantam yo i agini gisgi na baki kun kila sait la palat haganu gurukom ke jigi kai ba ke yo na shabar ke ying ke la khambun bania ka ba yo na ying ba ke jing snow tu jong ki kala wandra ke jing snow tu ba bakla ba ki pet ya la ke jong ke ying ke sem ya la ki mi ki pa ke i bom men toy shu kum ta ki sai la
kim ko ngu kim ting borom shu kim shep ting yo blay bat ya mi ki pa but what la da ki nong sharai balang ki wan na ying asam ban pen i ban kadau ki kantai ki pet ki muan kani kadai ke jing ka ba crow bat kam tam ka jing kren ya ka long ying long sam jongi bangin hap ban shimi ke jing ke kli ha ka badang dei ka por ka wei pat ka dei ka jing bom shim kia ki nong sharai ban kren ye ka ktinu blay kumba dei biang ka pelai lut ye ki kun kristan ban jingi ka pertai bat ban ya ka pap ngiyo i ye ka ni ka jing jia ha ka jing im jong u eli de rang ba lendo unong sen shadow ki Israel Henry ki kun jong u ki long ki bom riu blay la ya tu ha ka ktinu blay kum ni Hagabaning kong Samuel arlen nong rekod bakat argong te ki kunu Eli ki lalong ki kunu Belel ki mitu yo try nang ta rekod bakat nyau kum ta ka pop jong kita ki samla kala krawe khamatu try na ba ki briu ki la isi ke jing aingu jo try kini ki la le kat adu ne uput Henry Eli shomless neng shom la pen i yaki kun hagalenti ke badai in pulet khot at pun nai balai ti pi yu ben ye ke jingnya jonga bat ya ke jingai ngu jonga ki bangala hukum ban long ha ke jaka shong jonga ba me kampen dan burom ru ye lagi kun ban yanga pi da pen snga ye la di da kita ke jingai ngu baro ki babahatam ki jong ki briu jonga ki Israel na marga tau tribe Blake Israel wang ngala ong shisha baka ying jomi baka ying kupa jomi kin ya je kmat jonga ciuna henry mentau tribe wang kata ka ba e yanga na baki ba pendan borom yangai kita ngaru ngan pendan borom te kita ki ba nyoben yangai kita ro ngan nyoben kelia Eli shom la hikai ka ba dei yala ki kun baula i ye lagi kun banyo try barga jingba man kalau one po Israel badu try wang tau ba pensko bahaya ngau ba pendan borom ngan pendan borom ya u Eli shom la le ya kata tagai ka bajia blay lo peniap no daga bau ai no haga ketiga nong shun ki kun jo Eli baro arngut Hofni bar Finehas baru Eliru le yap abol yo snow bagi kun ke le yap agatama baga persakurim jong uru kala de por ban sukun kala su kala kha bar kala ai kerteng ikabot bar komta karu kala yap no hi ikabot ka bamot ka borom try kala kendri ano na Israel bar ro la sau ki men si maga ju ke ski ke yap bana du de ka por ke ying jo Eli kalai sarno ke jinglong lengdo amdan lengdo syu ki nong sharai ke ban kren bai ke ktinu blai ban hikai kumno pi perkat lada ngingi hikai ya haga balang balong ban tarkot ban ya tho biang de ki wei pat hadin balai ya tho ban long ban bam ban di ki jingdi jing bam besniu ki duma ki secret kwai temple wat ke kiat wat ki jindi buat haba ki samla ki kun ki yo i ki nong sharai ki don na kata ka lenti kumnu kin yo alat ka wei ka pop pan kai ka wei ka pop haba ki yo snow ki nong sharai ba ki duai ki karku ya ki ta ki gay ki lesbian ki bashongka para kante para shanrang ki ta ki nong sharai ki karku ya ki pen ya tho ya ki kumnu pitarai hatu ketahakan ya rap ya kebalang karwan ra ya ke jing ke bakra kini kilong ki jing ki bangi kum ki nong sharai ngin ha ban hi kai bai ke tin blai kum badai ba ki kun samla ki nyo ka direction ka badai biang lem kum ta ka pertai kan inject ya ki kan ya lamba klai ya ki kum ta bagalong ying long sem kan bhapat kadon kam ke jing pen thmai kini ki mat baro
ban wan si ke jikla bamut priang yo Jisu kat imlang salangkan sabhapat try being a tuaya ke kerteng Jisu ban men kerkhui ke long yi long sam in teipat ban pen bhapat da ke bor jomi da ke bor men simbukui da ke tin jomi haga kerteng Jisu bagi imlang salangkan bhapat sejusin try ngi pechami bagi ong yarap ablay lada memang pentumai mem yarap mem wanrai ke revival lagi yinggisam ke jing pentumai ki kemi ki pa ki kon ki ti manopat bala ban pen bhai ki kerkhui tu biar snow go try kerteng Jisu amen.